India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Katei ka briew kaba la ithuh kyrteng kum ka Sakia Thompson kaba la don 31 snem ka rta, la ong ba ka la shah pynngat kyndon halor ka jingkynnoh ba ka la pynïap ïa ka Kayla Hodson, 23 snem ka rta, hapoh Tamaracks jong ka nongbah Florida ha u Naitung jong u snem 2022. Katkum ka jingshem jong ki pulit, ki la suba ba baroh ka dei tang namar ka jingbishni bad ka jingbitar jong ka ïa katei ka samla, namar ba ka ïaid bad u samla barim jong ka. Kumta la ong ba katkum ka jingbishar jong ka ïingbishar ha ka sngi ba ar, la shem ba ka Thompson ka la pynïap ïa katei ka samla ba thymmai jong u samla barim jong ka, tang namar ba katei ka samla 23 snem ka la block ïa ka na ka rynsan social media, bad ba kam shym la ïoh lad shuh ban kren ne ong ei ei ïa ka. Ha ka por jong katei ka jingjia, la ong ba ka Thompson ka la don ar bnai ba ka pun ïa i khun na utei u briew uba ka ïaid ha shuwa, kumta ka la pynksan ba kam shym la tip briew ei ei shuh ha ka por ba ka leh ïa katei ka kam pynïap briew. Hynrei ynda ka la kyndit na ka jingïapler, ka sngewthuh shai ba ka la dep pynïap hi da lade ïa katei kawei pat ka samla jong u briew jong ka. Ka Thompson ka la phla ha ka khmat ka ïingbishar ba ha katei ka sngi, ynda ka la kyndit bynriew, ka la ïeng na katei ka madan ba ka thiah da ka snam suda bad ka la hap ban ïaid nalor jong ka snam kaba la tuid ha ka madan bad kaba la tuid na katei ka samla kaba la dep tied pynïap. Hynrei ka Thompson ka la ong ba ka jingpynïap jong ka ïa katei kawei pat ka samla ruh ka long tang ban ïada ïa lade bad kam shym la thmu ban pynïap syndon ïa ka. Ka ïathuh ruh ba ka hap ban ïakhun bad kum pynïap ïa ka, namar katei ka samla ka la shim da kawei ka ïit bad pynduh na ki bynta jong ka kpoh jong ka hapdeng ka jingarmet jong ka. Kumta ka sngew ba katei ka samla ka la pyrshang ban shim ïa ka jingim jong i khun ba ka pun, bad kumta ka la lap ka jingbitar bad pyni da ka bor haduh ba kan da kum pynmynsaw ïa katei ka samla, bad haduh ba kan da duh noh syndon don ïa la ka jong ka jingim.